Kibiru ki jukli yang ngaya kawai ke jingkali. Baleken kibiru ki babah ki shem shibun ki jing ban ya ubriu ubas niu ka jinglo. Bat nga jukli pat yaki. Kimut ayu da ka baong ka babah. Bat ki ong pat yanga. Kata ka babah kamut ka jingroy ka jingpar haka kamay ka kaji. Kamet ka pat ka bakot ka bakia ka jingsuk haka bensem. Bat nga kalib yang yaki kamut ayu pat kata ka basniu. Bat ki ong yanga ka kata ka balong mar khongpong. Bat nga ong pat yaki ba lada fit define lani fi bataya ka jingpha komta ngam tharai ba kandon kum kata hasla jong nang bertai. Ngakan mau shisen haga bega singkat ba nganang shong haga kamra trekam jonga. Bat haga takapor layalam yaki laingut kinong lek kam sniu. Ki koidi lani ki under trial prisoner. Bat kita ki koidi ki itho yanga bat mangaru nga itho ya kita ki koidi. Kita ki koidi kim not man pej mar khamat shanga. Nga yoi ya kata kadur khamat jong ki ba ki ting lani ki leranya nga. Bat ki dem syapo kim not man pej yanga mar khamat. Bat haga takapor nga keli na kita ki koidi. Balai pim suk hapo jong ka jail. Kita ki bru da ka wei ka sur ki ong yanga nyimsuk. Bat haba nga keli ki kumta ki jumab yanga. Haga takapor nga yoi ya kata kadur khamat ka bahsyai kendiat haga dur khamat jong ki. Imat haga takapor ki expect lani ki khimit lenti nanga. Ngan keren kenang ba ki la ban yo men se. Kani ka jujia bun sin haga jim jingi ba ladangi kenduk ya kinu ki jing haga jing im jongi. Bat lada dan ki ba wan ban ai men se mengi ki khimit lenti bakin pentengen mengi. Kata ka ju ka jia ya kini ki koi di ro. Ki khimit lenti yanga bangan keren ya ki kintin ki ba ai men se mengi. Ki ong nga ba kim suk ban sa hapo jong kata ka jil. But nga ong yiki kata kalong kababahay. It's good. Kini ki bru ki ladap da ka jing kendit ya kata ka jing jubab ka jonga. Banga ong yiki ba kata kalong kababahay. It's good. Kini kim kemi lenti yang nga bangan keren kum ni. Kalong kumba nga ay da kambelu ha kata ka dakmong jong ka met ka jongki. But ha kata ka por kila kelib yang nga balay nga ong kumta. Ngi khimit lenti bapin ai mensemengi ban pi ong bakalong babaha balai mau ki kelinga bat nga ong ki namar kata kalong ka jingthmu jong ka jil kalong ban pencitom yakin nong lek kam sniu bat lada unong lek kam sniu usuk hapo jong ka jil ka jimut jong ka jil kala feel namar lada kam long kumta ukoi di marsen kut kata ka term jong kata ka jing sa jong hapo jong kata ka jil bat haba umi syabar jong kata ka jil unwat ya kilat kalenti kumno ba unrung yang syapo jong kata ka jil ban yo bamja klem da tre ro em kani ka ju ka jia ya ka jing jongi kani ka perthai ka bangi im kalong ka perthai jong ka jing jar ka jing bat ka jing khuslai baro ubru suk baro ubru kemen udon laga jong ka jing udon laga jong ka jing but not ya ka jing ka jong kakan mau shisen don uwei ubri uba shut nom ha ka jing ka jong bat man laga ski haba udwai sha uble uju ong ya uble kumni a play balai mela tho ya ka ne ka nusib jot ha ka jing ka jong balai ka ne ka jia kumni yanga bat sipon ki jing ut ki jing thnum ha ka jing ka jong tela jia ha ka vegasngi ublei ularai ban pli ya ki khmat jong uni ubru ba uni yoi ya ka jingkisha bat ha ka vegasngi kat ba udang yo thia ha ka por sau ba jemen step tek ublei ulawan pau ha ka jing pos niu jong uni ubru bat ula ong yu ukum ni nganton ya ka vegaskhim na ka banta jong me ba kumno men penja ya ka ne ki jing jong ka jing me jong me to shim ya ka ne ka pla to bo ya ka jing ki jing jinjar ki jing kendu haka jing em jumi baro hapo jonga ni kapla bat salej ban kendu ya uwei ubru ubadei ubru jonga bat ublei ula batai lu diu ya ka jaka ka ba un kendu ya uta ubru haka ba un sa ai kata kapla jonga ta ka jing ka ba udon hadin ba ublei ula dapan ong ya kini kintin uta ubru la kentit nang jing yo thia jongo bat ula ong haga ta kapor ani ka jing phos ni ayukum gato bat haga ta kapor uyoi ya kata ka ju kapla ka ba ublei ula pen iu haga jing phos ni jongu halor jong ka wei ka miet ka badan haga jing jongu bat ula perkara kata kapor yo le se katu ka jingren jong ublei haga jing phos ni jonga ka long ba shisha bat ula rai ban lech sya kata ka jaka ka ba ublei ula phayu ba un lech haga ta ka jing phos ni jongu
Bat uta ubru ura ya kata kapla jong bat umi syabar bat haba umi syabar ulap ya ka perthe ba kadang dum bat haba upet ya ka baje kadang sau shiteng ha ka porman step berkat ba udang yait kumta uyoi ya upara marjan jong uta upara marjan jong ura ya kata ka ju kapla ya ka ju ka rong handre ka size ka ba kham he ban ya kata ka jong uta ubru ula perkhat imat uni upara marjan jong ngaru upho asniu ya ka ju ka jing pho asniu kani ka pen i ba ka jing im jong uru ka dan ha ka jing e kum ka jong ahi tang ba haba upet ya kata ka pla jong uta ubru uperkhat kata ka por ani kata ka jing e jong imat ka kham he ban ya ka jing e ka jong a ani kat kate ka ying ka ba he udon kat kate ka kali ka ba he udon ki sapti ki ba itnat bat ki ba remdor ki ba uphong iksiar ki rupa bat parok ki jingdon udon ha ka jing jong Henry habang apet ya kate ka pla ka ba he ka jong ngatharai ka jing e jong ka long kham he ban ya ka ni ka jing e ka jong berkat ba kinang yat kilanang yo i shu saya ki wepat ki para marjan ki bayat lenti kumayat maki bat ki ra ro ya kata ka ju ka pla kum kata ka jong ki hi ki badan la ka jong ka size bat enda kila poi ha kata ka jaka ka ba ublei ulap ha ya ki bakin lek la pedeng sngom ha ya ki da wei ubru kumba uyo i hapo jong kata ka jing pho sniu jong uta ubru jong ublei ulayala me ki sha ka we ka jaka ka ba he ba ka badan ya ka we ka konro ka ba he ba bat ha kata ka konro la se da ki prek ki badan la ka jong ki size ki jong ki bat ha kata ka por uta ubru jong ublei ulo ong yaki pi ya kite ki prek ha kata ka konro to shim ya ka to kapla ka ba phira na yeng pi bat sa wa yaki ha kite ki prek ki badan ha kata ka konro bat hadin ba phla dep ban wa ya ki pla jo pi ha kite ki prek kene ka jing shai kan salip bar kite ki pla jong pi kin me lait kumba shi pho minute e bat hapo jong ata ka por fila ban yeng hakmat jong ko no ka pla ka ba phi itnat ban yeng fila ban e no ya ka to ka pla ka ba phira na yeng ba fila ban yeng ha kita ki pla ki ba ki perlo jong pi ki ra na yeng jong ki lani ha ka we pa ka leng ila ban ong ba fila ban bujuli ya ka ta ka pla ka ba phira na yeng jong pi bat fila ban lek pai sha yeng jong pi rengkat bat ka ta ka pla ka ba thamai kita ki beru kila sngau tho ya ka ta ka instruction jong utau beru jong play bat ha ka ta ka por kila wa ya kita ki pla jong ki ha kita ki prek bat marsen dep ban wa ya kita ki pla jong ki ha kita ki prek kensan kata ka jaka ka dap da ka jingdom bat kita ki pla ki ba ki wa ha kita ki kenro ki stang man meding lani ke jing shai ki bathaba hala ke jong ki rong ki jong ki bat hadin ship ho minutes jong ka ni kurkom kita ke jing shai jong kita ki pla ki lip no bat sachisin kata ka jing shai ki la tap yang ha kata ka jaka Henry ke ai ka ba phla ka long omdon uweiru ubru ubatre ban kendria na kata ka jaka ka ba uyi omdon uweiru ubatre ban kendria na kata ka jaka ka ba ki bar kita ki biru ki yeng halake jong ki jaka hakaba kilabu ya kata ka pla ka jong ki kabaki wanra na yeng jong ki bat uwei na pran jong ki berkhat kum ne ngadang tip at least don ayu hapo jong to ka pla jong ka jing e ayu ka baton hapo jong to ka pla ka jong manu batip yo let's say habang shim ya ka pla jong utu para marjan jong let's say ka jing e jong ka long kham khrau ban ya ka jing e ka jong ka jing bom sngau tho jing mut hayeng asem ki khon ki basakma ulok lene ka lok ka bom ton ya kata ka jing sngau tho jing bot ka jing pang ka jing stom ka jing duk ka jing thangan ka jing do jing kerman ha ka jing im ngate ngam tre ban shim ya ka jing e jong kiwe ki ba ngam la ban sngau tho ki ba ngam la ban solve berkum tabaro kita ki ba wan ha kata ka jaka da ka jing mut man bread ya kata ka jing e ka jong ki la kela ya ka jing mut ka jing berkat jong ki bar ki la rai ban shim ya la ka jong ka jing e ha ka jing ka jong ki but kila learn ya ka lesson ha kata ka ski ba omdon uwei ubriu ubomdon ka jing e ha ka jing im ka jong ubaduk habau yo i ya urus pa uong ani kat no ka jing itanat ka jing im jong ka badap kerhai kat ka ba kwa u yo lut Henry ubarus pa pat habau pai sha ka jing im jong ubru ubaduk uong ani kat no shisha ka jing itanat ka jing im ka jong ka bomdon ka jing khuslai lata u yo bam ubam lata yo uhun ka man sem ka jong dena mar kata ngong phi ba ka ne ka porthei ka bangi im ka longkum kata ka jil ka jaka ka bangin mat ya ka jinge ya ka jing khuslai ha ka jing im ka jongi barkat bangin dang im ha ka ne ka porthei ngim de ban ke mi lenti ban yo ya ka jing suk
Henry ya ka jingsuk ngilap an yo tang bat ublay. Namar ladangi yo ya ka jingsuk hagan ka porthai ngim don kam ya ublay. De namar bangi mat ya ka jing hagan ka porthai ngi don kam ya ublay. But kane ka jing ka jingkhuslai ka bangi mat haga mensem haga jingim ka jangi ka ba penlong yangi bangin nuwat ya ublay. But habangi lap ya ublay haga jingim jangi ni sedang banasuk ya ki e haga porthai. Ngakran ya kani kabenta om tang na kabenta jong gitu ki bangit Kristan. Henry na kabenta jong barok ki ba wat ya ublay. Don gi katu kat ne ki riuniam haga ni porthai. Ki ba kran ben ya ka jatnyam jong ki wepat. Kiba kelemba ka niam jong ki kalong tang maka ka niam ka basisya. Ngan ong piba kata ka jing ong jong pi kalong ka babakla. Denamar badan kum kata ka jing sngau ka penlong yangi bangin bishni yakiwe. Jing pen pa ya ka jaka manai blay jong kiwe. Henry ngan ong piba lara fi pen pa ya ka jaka manai blay jong kiwe u blay jong pi unam suk. Lani u blay jong pi unam kemen ya ka jing le ka jong pi. Henry ngan ong piba ublay umdon haka to ka yeng mane ka baki bru ki penpat ublay udon haka mensem jungi haka jingim ka jongi. Dena mar kata ka to ka kentin ka ba piong balay tang ka ka basnyu ka jia haka jingim jong pi de ban kelaya ka ngan ya thoi pi ka wei ka jingi shaba ka ka basnyu bonsin ka jia ya ki riunget ki batlot ka jinget ki ba ya sno yala de bar ka ne ka perthai. Kiba kemit nanti bakin yo ya ka jingsuk hakan ka porthai. But ngan ongi piba kata ka long ka dauba jong ka jing bamsuk jongi hasla jong ka porthai namar bangi kemit nanti yaki we bakin pensuk yangi. Henry ngan ongi pi ha porthai pinom yo ya ka jingsuk dalili ruen. Kalong kum utu khna ba haba ugile ka ya ka no ko tiar lene ya ka no ko phone ka ba ubat hakti jungu lada ka kemi ka jong u ka khot yu khon ale wan bamja ukhon unum yu asngau ya kata ka jingkhot jong ka kemi jong unamar ba ubat ya kata ka tiar jingil akai lane ya ka phone hakti jong Henry hamba phela shim ya kata ka phone lane ya kata ka tiar nakti jong ka ba wile kai unsa yam bat unsa thangan pat hangta unsa wat ya ka kemi bat unia tho ya ka kemi jong ba ngathangan kumjuk ro kat ba ngidang penya sno ilade bar kita kitiar yele kai jong kan kabarthai daka jimut ba kito kitiar kila ban ai ki jingsuk ka jing kemenyangi ba kito ki spa kila ban ai jingsuk ka jing kemen jongpi ngan ong pi kat ba fidang perkhat gumta ka jingsuk ka jing kemen kanang jungai par kanang jungai na ka jim ka jongpi Henry haba pila penya sno ya ka jim jongpi bat ublay hang takin kata ka jingsuk ka jingkemen kan kenroy na ka mensem jongpi barkan pau syabar barki beru kin yo ipi kinong ani katnu ksisha ka jing internet ka jing im ka jungu namar ba ula IT ya ka jing im jungu syau blay lada pi kwa ban yo ya kan ka juk ka jing hikai na ka liang jung ka bible fill up dan klik ya kan ka video ka ba pau hang ni ngem sa kan doi pi ya ka be part ki video tad hadu ka por bye bye stay safe.